Jingpule na ki kam jong ki apostol kelenong ka bakhat Henry kat khot arpo ar hadu lai pusau ki pat ba ru ki la yasha ki nong bishar ki latar ya ki jain phong na Paulus bad Silas bad ki la ai hukum ba an sempat yaki hadien bala sempat jur yaki la thep yaki hapo patok padla hukum ya unong a patok ban pendai talas bak yaki Tangmar shuyo yakani ka hukum uta unong a phira ula thep yaki ha ka kamra bashapo bad ula pendai ding song ya kikjat chongki ha ka por shiteng sanya u Paulus bad Silas ki la yadwai bad yarwai yaro ya Blei bad ki wei pad ki koidi ki la snap yaki kensan lakhi ujumai ubajur hadu ba ki nongrim kapatok kila kenyu markumta ki jenkhang baro kila Blei bad ki kenjri kila slor na ki koidi baro unong apatok ula kendet bad haba ula yoi pa ki jenkhang patok baro ki renkhang ula perkhat ba ki koidi baro ki lalai kumta ula sei yala ka white lam ula mut ban penyap yalali Henry u Paulus ula perta jam Wat pen mensau yalade Niadon hangni baro Unong apatok ula pan jingshai Ula rung shapo ying Bad ula demngon haki kjad u Paulus Bad u Silas Nangta ula yalam yaki shabar Bad ula kelly Ngadei benle ayu Rangba bandub light im Kila ong to ngait how try jisu Bad pin salat im Mapi bad kiying kasem jongpi te laya lab ya ktien utrai ha u bad hagyu wei bad ki badan ha kiying jong u hagata hi kapor mien unong apatok ula shim yaki bad ula side ya ki jingmong jongki bad la pen baptist yu u bad ya kiying kasem jong u baro shisendan Ula ye lam yau Paulus bad Silas shiying la jong bad ula ai jin bam yaki mau bad ke ying kasem jong u kila dab da ke jinkmen na mar ba kila nget menta ha u Blei ka ktien jong u try kasam shispa lai phra karkhot I wei hadu lai bad henyo hadu phra nga ai ngu yami ko try da ka do nu jonga baro hakmat ki angel ngarwai yaro yami nga ngu nga dem shapang ka temple pukhu jome nga ai ngu ya ka kerteng jome namar ka jing I bad ka jing bad chutang jome naba me la kentiu nam yala ki ktien kular palat ya ki ai baro hakasngi banga khon mela jubab yanga mela pen khlan ya ka mensim jonga la nga ya hapdeng ka jinjanjar Mary ya ka jing im jonga kat ba ki nong shun ki bitar kakti ka mon jome ka pelat yenga utrai un sa pendep ya ka ba ulatmu yenga ka jing I jome ko try ka sa junom wat I no ya uba mehi me la thau ka gospel kat kum uyo nes pukhuj kalandong ka bakhat in riu kat khot san hadu khat wei Henry ngayathu menta bangadei bendet no shauta ubarapha yanga Omdan na phi uba kelli yanga shanu phinden Henry ba ngala yathu hapi kido nu jongphi kidap da ka jingsmo si penban ngayathu hapi ya ka jingshisha ka bha yaphi bangalit no namar lada ngamlen unong pentngen un wan shapi lada ngalit no ngan pha ya u shapi pat anda uwan un pen I hakapurthei kat no ki bakla shapang kapop shapang uno ubadei pat shapang ka jing bishar ublei shapang kapop namar ba kim ngen hanga shapang uno ubadei balapen sabod da ka ba ngalet sha ukpa bat bapin yo issue yanga shapang ka jing bishar namar ba ya usim jong kane kapurthei lala penram ka gospel jong utrai